Ka Malki Futsal League kelab Pynkut no ya ka season 2 jong kini ke league ha ka arpotrik na itung arjarpsan da ka jingkun final ka ba itanat bar ka basumshit ya kini ka Malki Futsal League la penyai kerpang nak benta ki samla barang ba jong ka shnong Malki ban kintiu ba ban sei kisap ba buri jongki bar ha kini si la wan banyak dalang du MDC barim kathan ba Fantin Joseph la kadong u MLA barim ka maulai constituency ba embalang simli nang ta kinongkit kam shnong ki seng samna bar ki pajba Hagani kasi Pynkut la pulong ya jingle kaya sungba hapling kinong penyai ke Malki Futsal League persya ya kinong shna manong penyai jong ka film kani. Hagajing kun aga benta ka kedan ka balai hapling ka dabang bat ka yai persyang ka jingkun ka lalong ka baitanan bat ka bayasaj hapling ki arknon bat haba penwai no ya gajing kun ka dabang kala job no persya ya ka yai persyang da sau gol lalai. Haba phai sya ka final ka balai kun hapling kirat ba jong ka yasnok tilang bat ka tur syafrang kralong ke jingkun kepada itanat shisha berwat kiba larang ba breu ki sei kisap ki phong hamadan bat hakri ke jingkun ka yasnok tilang kala job keput ya ka tur syafrang da sau gol la ka wei na kaliang kinong penyai kala penbena basyan on sedang biang ya ka season ke balai jaga Malki Futsal League tangna benta ki try shnong jaga shnong Malki barok ka wei ai khubli kerpang yakini ki organizer ba shim ni senjam ka ba best hadu data ba satnat mungkin ai ya kini ki kani ka jersey kadi jong kani ka film thamai ban stmi bala ai keteng driver taxi bat nagali jengi idon itu seru bala chet kepang ban ai si ki official ni bam kini mo lisbon Benaldo berarti ball bertibol kayak sim dia cuna kemenan kot ui na ta sim mingui si pet mang si ama apa di ba kapul sia sira nang ui ta ma badang amba ro ang official batin ro wan no sanai sim lang no nai ba mik ba thun ba jiet on sim pet mo klet yang ui ngets kem lu ba hakipot ban let's see ngim dan kam chu ban mi snong la jong ban le gini tournament let's see snong la jong hi ngila ban kom le gini tournament nada ki kam ki ya kum pat khat let's see ni ngila mi le kai gini tournament hapo snong la jong khoble ma ngasu bana khoble bro ki rang ba ki long kami ki sabla ki hap ki bret kam tam hakini ki sa jila ka ko fer malaga sande aba ngi sakhi ngalaring video ru
bat ngayo ban ring video ka kami ka tham nok pa gitu Khubor kan jingi som shit ma ki kon ki prata tham nok papa tham nok kum ta ter la papa nang ta bade ki handman ya lo para bat ki para ya lo handman de kani kade ke jingi tli ka bangiu I akan de shnong Malki ngadang sa dang menta dang lai snam duna andre ngayu I ka jing tli akan de shnong Malki bat nganget maling ba chok phi wei pei wei ki bran ni ka por ki tu ki bam sim la dan ru kentup ki rurang ba ki long keme ki samla ki hep ki beret ki badan la ki kam ki badan la ki jing pule bangin yai ne bangin ai teng ya kan de jing tli jungi hakipor kem dangwan